Parlok kane kejingnya thuk khana kadai ba omdon ubriu ubahun kamensem lada umdon ya kane kawai parlok kane kadai ka story jong kawai ka khana kabasa balau jong ukpa hakawai ka khlau ka barben ba te kane ka khana kalalong ka khon ba marwai kamdon hemmen kamdon para bat kum joro kamdon wat ki paralok bakan yo banyelek kailang kaladon tang yau ni ukpa jongka namar wat ka kmi jongkaro kala khalat no bat kala e no ya kamarwe bat lau ukpa jongka te kane ka khana wat la kala sa balau jong ukpa jongka penban kalong kumba ka sa marwe hapdeng jongka takalau ba bat kalausan namar uni ukpa jongka judan por banyelek kemen badilek ngobha bat laka jong ka khon ka badang rit namar ulong ubriu ubadam tang da kijing ngosi bat kijing khoslai bat u imro de da kijing bam bat kijing di kibasniu namar uni ubriu u khoslai shapang ka jing khlat no ka log jong u bat sngo tho bat perkharo ba udang don nya ka khon jong u ka ba u haban sumar pat ban ri henry u khoslai man la kasngi shapang kata ka jing khlat no ka log jong u te kane ka khana kala long kum ka khon jong ka mariang kala iman la kasngi ka jingim jong ka te ka basyang hapo jong ka ta ka khlau ba te ha ka we ka sngi kala lap ya ka we ka peleng bat kala shim ya ka ta ka peleng bat kala ra shalaying bat anda kala poi haying kala bore khop ya ka ta ka peleng khnang bo kpa jong ka unom yo i ya ka ta ka peleng te kane ka khana ka ba pli man la kasngi haying kam ju yo ya ka jing suk bat ka jing kemen sem namarman kapor bakal lekai bat ka kwa bantem ki jingtem ya ki tier ki badon hayeng ukpa jongka ujumaham bat ujugu hala ya ka bakam dei ban lekai lane bantem kita ki jingtem namar ka penwit bat ka penthut yu te kata ka khana ka bapli kala iman lakasni da ka balekai bat kata ka peleng ka bakala lap na po jong kata ka khlau te kumta kipor bat kisni kilanang yai hakawai kisni kata ka peleng kalapai bat penban hangta lami dau krokodil nama kata ka peleng ka ba kata ka khana kala jit kadai ka peleng jong krokodil te kani ka khana kam syam sngo phala bat kam syam lateng nyau tau krokodil namar ba barabor ka juyo i yau krokodil ba ukpa jong ka bat ki paralog jong u ki jukem bat ki julao ya kasni jong ki bakin yo de ya ki shayo te kani ka khana kala ri bat kala sumar ya utak krokodil man la kasni ka ai bam yu dak babore khnang bo khpa jong ka unom yo i ya utak krokodil bat ki por bat ki sni kil nang yai uni krokodil ulanang he bat ulanang san te kani ka khana kala ya de parlok bat uni krokodil te kumta kala yo banile kai lang bat une man la kasni henry habawan khpa jong ka bore yu khnang bo khpa jong ka unom yo i ya kata te hakawai kasni kat bakane ka khana kadang ile kai bat une krokodil hapo yeng kendit lawan ukpa jongka naka jingtre bat namar bau tau krokodil ulanang kham he bat ulanang kham san kane ka khana kamla sho ban bore yu te kumta kala shushim daka jain bat kala tap yu bat andau ukpa jongka ularung hapo yeng ula khmi bat syam yo i ya ka ek ero ula kren bat lama ya la ka jong ka khon ula ong phayo ban bon kam ayu hapo yeng te kata ka khon jong u kal ong dan e ero em papa bat kata ka sngi kala lek no syam la jia e ero em te kum la shai namar baka yeng jong ki kadon hapadeng jong kata ka khlau hajan jong ka we kawa te kata ka khana kalio i ya ka we ka leng ka pa he bha ka balakit tang da ki krokodil ki bala deb ban lao ya kisni jongki te kata ka khana haba kalio i ya kata kala sngo phala bat kala pet bat kala mare syaka jaka baka bore ya tau krokodil jongka bakan yo i hatu udang don ni em hangta te haba kala mare bat kalio i pau tau krokodil jongka udang don hangta bat hangta kata ka khana kala dab da kamen sem ka bakamen bakan yo i bau krokodil jongka udang don
te kumta kalaya lam kaya krokodil jongka sepo jong kata klau kat ba makapat kada syong halor jong tau krokodil bat kila lek ban sangkai sepo jong kata klau te kila sangkai barok sisni andala janmit kila lek pai shalaying kata kena kada syong halor jong tau krokodil te satang kendiat kalapoi haying te habau kupa jong kau liok snow yala ka jong ka khon ulam mare ban pek bakawan na te habau lepek yaka ulayo i pen ban baka syong halor jong u krokodil te hamar kata kapor ukpa jong ka ula perta da jing bom don briu show bad long khon pet no nang to uto un sabam yepi bad un sapanyap yepi Henry kata ka khana haka jing long jai kala hir na drong jong ta u krokodil bad kala ong yaw kupa jong ka em papa om kumta une umde ubasniu Henry ude parlok jonga te kumta ukpa jongka nget ye kata ka jing ong jong ka khon jong u bad hamar kata ka porhi ulamare bran sya ka khon jong u bad andau la poi hajan jongka ula khanyat ye ka sya jengai nauta ukrokodil bad ha kata ka por habau to krokodil uleyo i bau kupa jong kata ka khana ula khanyat ye ka uneu krokodil ula dai yokpa jongka nakakajat jong u te hamar kata ka por ukpa jongka ulaya le kat baula Henry kalalong le no namar bau tau krokodil ula khlain bor palat te kumta kata ka khana kalam mare bran shalaying bat kala shim yaus day bat kala ai hokpa jongka te habau kupa jongka ula shim yaus of day bat ula pom yaw tau krokodil Henry tau day ula se penban nakikti jong u kham sha jengai te haba kata ka khana klioi bau kupa jongka umla le rom namar bau krokodil ula dai ye unaka kajat bat pelai show te kumta kata ka khana kalam mare bat kala shimbiang sa chisen yaw tau sde daka jing bom ban se kala hab ban pom pendukut no ya ka kajat jong kupa jongka khnang bon lai naka sentur jong ta krokodil te hama kata ka por kata ka khana kalam mare bat kala kedup ya lau jong ukpa te habau krokodil ulio i ya kata ula no yaki badula lait laka jong kalanti te hakata kapor ukpa jong kata ka khana ula ken maulut yaki ke baro ki jingle jong u bakumno ula jule ya laka jong ka khon judan por banyala kemen balak snobha balaka jong ka khon tang namar kadau bakalok jong u kala khlan no kan mau show ban sngongo bau dang don yakane ka khon ka ba i ya ka jong u bad ulong halade kane baro kajia kadai namar bang namdon ka jing sngongo bangadang don kane ka jingkar khu bangala don yakane ka khon ka ba i jonga tang namar kadau ka jing snosi kabawan lap yang ngasisin ngaklet no ya ke jingkar khu ka bakrau ka bangadon haka jingim jonga te na do kata kapor ul kala ka bamut penban don show ya ka kajat jongu Henry ul sngo thopat bau dei ban pen kemen bat pen sngo bha ya la ka jong ka khon jongu te kumta porlok ka jing hika yang abad ya phi nakane ka jing ya thok khana ka long babara bor ngilong ki briu ki bom nang ban sngongo tang nakadaw ka ka bajia ka basngosi haka jingim jongi Henry niyai keno ban niyai khmi syakata ka jing sngosi ka bajia shisin Henry ni klet pat ya ka jing kemen bat ka jingkar khu ka bakrau bat ka babon belin haka jingim jongi te kum ta perlok watsya baka por kan dirno haka jingim jongi kum baka jia yaw ni briu nama bangim de ban island baka jing snowsi kabawan lap shisen kan pen kalet yangi shepang ki jingkar khu ki badan belen haka jingim jongi tenga ngai parlok baka ni ki jing thok khana ka jing men toy nga bat yapi bangim de ban khoslai shepang ki jing jia bas snowsi Henry bangi de ban long ki briu ki banang ban sngongo khnang bangin nang yo shibon ki jingkar khu tangkum ta perlok ngangai bangil yo jing hikai na kene jing thok khana khoble shibon baphelas nga balap pa kene ke video hado bandakut sngoba like share kene ke video chik parlok jong phi bakiro kinyo ka jing hikai na kene ke jing thok khana tangkum ta perlok khoble shibon ngin kendo pat hakawe ka video